Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Jan mame ukpa jong me lap hen lara me kwalet khilet bar tu ukpa la jong ukpa jong me la yap me la sim thu boleh play gaya aisha ka psa ka bai kut anda phala pai ngas pedi ke रूम नंबर या पा ये नो या वो क्या प्रस्तुति रहे क्या बड़े बड़े इसके पास कांटेक्ट रहते हैं बड़े बड़े bali me buri ek jinglong la jong me no mot nganum tep war wan ban le men le ei ru em hang ne Namun kali na pitch pangi dari te. Ajar sa spa ma. long sana jan I'm going to pay 15,000 per night. Nga wa ban kia lang bat pi kain. Ban yu bami api dang bha bami manga tang la da long ka bala sumha sama bina. ya kini ka film khandai lat ka bala ap khmi len ti bha da ki paj ba ka jala la sedang ban pen I na do kar phanyau trik unai leber 8000 phawai habiju cinema bala yo I ya ka jing tu jong ki paj ba ki balet ban pej bat a jing kershan ya kini ka film bala bana nam bha ka jing pen I habiju cinema ka long kumbasan show kata ha ka por khatwei beje mestam bala beteng biang ban pen I pat ha ka por shi beje no phaisgi nang ta de ha ka por lai beje no phaisgi bat hadien ka ne sa beteng biang pat ha ka por san beje jan mien bat ha ka por nyau beje men mien habaya kran bat ki paj ba ki balawan ban sakhi ya kini ka film kabala yo raru ya khusnam best actress ha ka prak sini award kila ong ba ka film ka long shisha ka badan jingmut bat ka ba itanat bha hadu ka takata kila ong ru ba ka jingla ban penwandur jong director ya kini ka film ha ka rukom kum ka khana muddur ringkat ki katu ka ni ki jingja ki badan jing shisha ka long ka bade ban a jing ero bat ka ba a jing hun kani ka film kan nang ya beteng man pen I habiju cinema man ta ka tayo balakmi len tiru bakan nang beteng man pen I paj ba hadu artayo kanthi namar menta bun ki paj ba ki dang yai beteng man wan pen bat ban wan ai jing kershan uba commander sang pliang director jong kani ka film ulaya thuru ba an sa pen I paj ba ya kani ka film ha Anjali Galeria nadu ka artarik unai ya yong arjar arphawai bat ki paj ba ki la belet pen habiju la ne ha Galeria Jan mame ukpa jong me lap hen lara me kwalet khilet bar tu ukpa la jong ukpa jong me la yap me la sim thu boleh play gaya aisha ka psa ka bai kut anda phala pai ngas pedi ke रूम नंबर या पा ये नो या वो क्या प्रस्तुति रहे क्या बड़े बड़े इसके पास कांटेक्ट रहते हैं बड़े बड़े bali me buri ek jinglong la jong me no mot nganum tep war wan ban le men le ei ru em hang ne Namun kali na pitch pangi dari te. Ajar sa spa ma. long sana jan I'm going to pay 15,000 per night. Nga wa ban kia lang bat pi kain. Ban yu bami api dang bha bami manga tang la da long ka bala sumha sama bina Sumha, ma penga. Kamde shu, uju ukraw.